Don uwe ru balat ni kijing parok ngiyama ni kijing em dan reha pedeng jung ni kijing ublay bangi syakri khot ni bang nginwan syajan jung para bangi wan syajan jung ong ketin jung ublay de kata ke jing sup ke bapalat ni kijing syampang kan ri jai iki mensim ki download kijing mut kijing perkhat jung nga khot ni lang barok ki bidon ka ni kapor nginyer ruai ka ni kijing ruai kal jung kijing duai kijing ruai ke bong kum ka wa ba pernai kijing ruai ke pilak pan syam akalais akan number ke balai spa riu puai Shut
Amen. Kidon sakine kijing kerpat nakaliang jong kabalang bangan pediang te hakan kapor kidon ru kirang ba asnong kisket risnong jong ka umlengka nong kse belum mau ba sanmer mau klot bat nong umlong kidon hangne ki pediang yapi da kajing sngau kemen Nangta kidon ru ki para bengej jong kabalang Katolik Laimer Paris apa Selong kine ru kidon dekat batwi kum kasindat hangne naga benta jong kiru i pediang naga mensim ke bakemen hakan de kapor nga khot yau skatri uns ngau pa pan a ya kijing pena Reverend Moderator, haswa akan ai jember mena program kedon gini kendiat ke jember mena. Kedon ke kot jeng ruai jong i wan nengkong mau kiu. Na balang perserian nong wensong. Bapin yok pendon kam mentas no bahaban sim no nang ni. Kedon artli ki ATM card ki bangi ngi yok pediang. Kitrai jangan nege ATM card ngakarpat ipi bapin sengau baha benuan sim yaki namar ngitem papi don kam yaki handrai lada pim don kam su ai da upin rukam lele kidon artli ki ATM card ki bangi ngiyok pediang bat ngiyok tam nagi jakapat ba sengau baha benuan sim Reverend Moderator kini gilong di program ha kini gajeng yaseng pajba aga por komenta kumtong ilayo ya gajeng ruai penremen sim na gajeng seng samla balang light court ban pules dang bat duai de Reverend Pidhar bat ngin yo ban lom ya gajeng aingo bat ki choir por ban lom ya gajeng aingo ke standing choir Shillong Sepngi Presbytery Naga jingseng samla balang nong thmai, naga jingseng samla balang lengka, bat naga standing choir jongga KJP Sinat Pedeng. Nong kren, haga naga jingseng de Reverend LS Nong Plang. Reverend Mertor kini gilong di program, naga benta kini jingseng haga por.
belai unyalam yang i in yai no sa frang na ka benta ban mane ban pendon burom ya ka kerteng ka jong u da ka bangin yarwai ka jingruai ka ba ars pa ar thulai ka jingruai ka ba ars pa ar thulai kan yai ka gospel belai sa frang sa keleng ka pertai ban roi ha ka balang mensem tu ai bantai gin mi bun hajar belapelai na jing dum teliu ban im na India ngikin wan rusar ban ya ro nong pen im haden kan ka jirwai na kerpat ya Reverend Pidhar in yalam ha ka bapule na ka ten ka jong blai bad in bu ha ka jingwai Suwabingin late how blay ha kajing duai ngan pule ki kato kanne tli ki benta jong ka tien ka bakhuit ka jong blay ka baneng kong ka bangila ban shem na ka jingwai sam ka nambar ka basis pa lai ka dekhot ka baneng kong bat ka baar na ka sithi ka baneng kong ka jong Petros
Kelenong kabaar kadekot kaba nengkong kabaar bat kabalai bat kabakadu na kastiu pol syake Ephesus kelenong kabasau kadekot kabaar bat kabalai kaktin kajong blai kaongkum ne komen sim jonga tukar khu ya utrai bat baro kabahanga ya kakerteng kabakhui kajong u komen sim jonga tukur khu ya utrai bat wat klet ya kajingle bha jong u baro namar kata habala ino ya kita kijing pensniu baro bat kijing syukur baro bat kijing le arsap bat kijing bishni bat kijing ya krensniu baro kum ki khulung badangkha to pin kwa hir ya kabasngur kadut kabadai mensim kenang bapin yo san daka sya kajing penim lada pilamat bautrai ulong ubasbun da kajing ngaurit bada kajing jamnot baro da kajing yaisha aslam da kabayaisha perlokhi ha kajing yai da kabayale minot ban bat ya kajing yalong kawai jong umensim ha kajing kum kajing sok ublay ungkerku lengba kajing pule kaktin kabakhui kajang u tongin lek hau blay ha kajing duwai ngiwan man aingu yameko konran nagabenta kana ka janmit kabamayalam yingi kum ki khon ki bai ki jong me hakleng kari ka bai ka jongi bat kham tam e hapo uput usam jong ka KJP sinot pedang ka jongi kabangila ko kerat ban yadon lang hakane ka jaka ban syakri ban yero ban pendon burom yeme nadu ka jieseng ka ban nengkong bat hadu kene ka kenta ka banginang la ko kerat banang yai peteng ya ka jeng syakri ka jongi ngis ngau ru kenrat ya ka jeng don lem ringkat ka jongme nadu ka ski palei leng baki kam ka bangilayo ban pendap nadu ka jongki rangba bat ki longkemi jong ka sinot ka jongi ngiyoi kenran leng bakak ti ka bakhui ka jongme baki kam baro ki bangilabu kom ka sinot ki long ki bayat be yerenti da ka ji lambat ka jingker khu ka jongme ban ngi ai nguru ya me ko kenran ya ka ji alam lenti ya me ka jongme yang i kom ka KJP sinot pedang nado banglas dang ban yai lenti kom ka provisionals not pedang hadu bangin yo ya ka sinot ka bopura ka bangi yo i kenran ya ki jing bat ya kirai dam ka bangi ya habangi trei ban pentelun ya ka kam ka jongme ngiyo i kenrat ya kakti ka bakhui ka jongme kabayalam bat kabadon lem ringkat bat ngi namar katang yai duai khmat jongme kum ki khon ke bai ki jongme ki badai ban yai lenti ban penroi ya ka kam ka jongme hapo uput usam jong ka ne ka KJP sinot pedang ka jongi ngi duai ko kerat memen ayengi nadu kinong yalam ki bakhmat jong ka sinat ka jongi kam tam yangi ki pastor kinong syarai ki badai ki teman basan bat kumju ki long kemi ki long kpa bat ki khon samla ki badon ka benta ka bakrau na ka benta ban yai pentelun ban penroi ya ka kam ka jongme ngi duai ban isen ban yalam ban ai ngi ka mensim jong ka jing ka jing kit kle kumno kan rat bangin don ka mensim ka jing penrit yalade hakmat jongme kenang banginang la ko kan rat ban telun ya ka kam ka jongme ngi duai ko kan rat hakaji lenti hoit kala ban don ka jing telot ka jing duna hakaji em ka jongi hanrai ai ngi ya ka mensim ka jiyalong ka wei banginang la ko kan rat banang yai pentelun ya ka kam ka jongme trai ngi duai ru hakane ka janmit kam tam yang hilang baro ki badon hakane ka por ki pramangai ki ba i ki pramansim ki ba koridor ki bawan hakileng ki jaka ko keran ka jingkmu ka bakrau ko keran naga benta ban ya ro ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhoit ka jongme leng ba ki jing ruai ki jing duai bat kumju ki jing ai ka jongi ban ngi duai ru ko keran habangi wan hakane ka por
bangin yo ngau ya ka kubor ka ktien ka jing pen em ka jong me ha ka jing em ka jong ni hoi trat ha bangi mi na ying ila ban don ha pedeng jong ni ki ba don si sha ka men sim ka jing trang bat ki ba sliang ban yo ngau ya ka ktien ka ba khoi ka jong me bat ki ba don ru ko grat ki ba mi na ki long ying ki long sem ki ba don ka jing pat ki jing pra ki ba don ki jing e ki jing jar ki ba bon ka ba ki mat ka jing em ka jong ki trai ngi duai to ai ba ka tien ka ba khoi ka jong me ka ba mela khot mela pen yeng yala ujong shakri ujong me uban kren ya ka jing shisha jong ka tien ka ba khoi ka jong me ka ban la shisha ban ai ngi ko kon rat ka jing bam ka ba kan jaman sim ka ban tai ya ka jing em ka jong ngi bat ka ban pen royu ha ka jing ngai ha ka jing em bangin ang la shakri banang penbha ya ka kam ka jong me ban ngi duai kan ran banang isdai ban pendon kam ya lau jong shakri ubami ju pendon kam na ka por cha ka por ban kren ya ka tin ka ba khoi ka jong me ya ram ban pen slek da uman sim ba khoi jong me ba ka ai ka ba mi na ka sentur ka jong ukurat kam dai da ka bor briu han rai da ka jing pen slek bada ka bor jong men sem ba khu jong me to ya lam ngi lembaga na ka bor jong ka jing shakri pediang ka jing duai ka jing khot karpat ha ka kerteng ka ba chang tam utrai jong i u Jesu Christ ngi duai ban ipan kene baro amen. Ha ka ni ka por ngin yo no ban lum ya ki jing aingu bat ka jing kerpat ya kini ki volunteer ki balum ya ka jing aingu ba kat ba kampat wai ka jing seng la da dang don ki bawan ban rung sa ka ni ka jing seng lum bet ya ka jing aingu ya kitu ki bawan baro te kat badang lum ya ki jing aingu ngin yo asngau ya ki saut li ki kuaya ka standing kuaya jang ka Shillong sep ngi presbytery kan bus sa kajinga sang samla jong kabalang nong thmai kajinga sang samla jong kabalang lengka ka standing choir jong ka KJP Sinat Pedeng kini kin wan no sa kabenta ka badai ban ruai ka wei haden ka wei bat ki volunteers ngau ban ya lumno ya ki jinga ingu
Tu kính thế nội là đi na kỳ bốc trong ha, kiếp bốc trong ha, bốc trong pa Jerusalem, Jerusalem. Tu yên, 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 tu yên. Của Jerusalem, của Jerusalem. Tu kính thế nội là đi na kỳ bốc trong ha, Jerusalem. na mar kun đi Omutrai, la đi api Ladiapi, Shaki way pa ki Kijay bin jay real Jong ka percaya Hin Rainan Silspa, Yapa, Silspa Ya pa Rayla Silspa, Yapa, Silspa Ya pa Dagajing Silspa, Kabaklen Svai, Ngan Sil Utrai. Shisha kila nyoben, Shisha kila leben, Shisha kila krenben, Royanga ang utrai. Henry ngan silspa, Yapa, Silspa Ya pa Henry la silspa, Yapa, Silspa Ya pa Dagajing silspa, Kabaklen Svai, Ngan sil utrai. Tu pertaja Tu penjam, Asur jing Dajing Wai, Ku kasih Kukasiyan jang utrai, Tu pertaja Pertajam, Dagajing Dajing Man, Kajing silspa Jing silspa utrai, Halashem. La pa la tlot pa, la swa, Pa Las la pa la tlot pa, la swa, Pa Las la pa la dubor, uram panshem, on I Jerusalem. Unay hapa Unay hapa, Yakaburam Yakaburam, Unay hapa Unay hapa, Yakaburam Yakaburam. Kaburam akat kaburam, kaburam akat kaburam, kaburam akat kaburam, kaburam. Kaburam, kaburam, kaburam akat kaburam, kaburam. Kaburam, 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 kaburam akat kaburam, kaburam. Unsaan
sa kanikaway kum ka KGP Sinat Pedang ni pediang sengaubha yaki rangba ki balapha ban mi khmat nakasen po parish opaslom yaki ba ka balang umlengka kalakhot sengaubha
nak benta joki hakan de kapor ni ai ka jing kublai nak benta kini ki sautli ki waya ibala pensngau kila ayangi ya ka jing ruai ka babang bat ka batiang ka ba ai mensim nak benta jongi barok ki bas ngau bat ki bas ngap ya ka ublai un yarap nak benta jongpi ba phin nang la ya ka ban pendon buram ya ublai nak kapor sya kapor lengba ki jing ruai ki jongpi te hakan de kapor ban pen kentang ya kin de ki jing aingu ngas ngau bha ban khot ya i Reverend J.R. Thaba ibalong us gatri senior jongka Presbyterian Church of India. Tongnya doai. Ablay ni aingu yame hakani ke janmet. Bakum upai lang jong ke jinyeseng ke KJP Senat Pedeng. Nginla banya lumlang hakani ke jaka. Bantai hakani ke duan jong ke jing syakri bat ke jing penan puram jong yame. Ni aingu yame naga bantang kene ki jing syakri ka bladap ya ki jing ruai ne ki khon samla jong ki balang bat ki presbytery ki bapher ni aingu ru hakade ka por ba ko pai lang jong ka sinot ngin yo ru ban ai syaka kam ka jong me ni duai toker khu kenrang ya kine ki jing ai ki jongi bat tu ya rap ru yangi banginang la ban mat ya ke jing kemen ban ai syaka kam ke jong me ker khuru kham tam ya kitu kibaton ke jing I ban ai syaka kam jong me rei ki bom yo la ban ai hakane kopor toker khu yakiru kanran bakila ban ai syaka kam jong me hakoi pat kapor ni duai to pen kentang yakine ki jing ai ki jongi hodru kanran ni duai toker khu yakine ki jing syakri ka badang sa haka bangin sayo ban sengap yaka kubor naga ketin ka jong me lengbau syakri jong me Sya yang ikan rang bakumu pait lang jong kasinat. Ngin mat bat ngin yo snow ya ke jingker kuna me. Leng baka ketien ke bau syakri jong me unwalam hapeteng jong ni. Toker kulang yang i barok sacisin. Bat to yarap yang i bangin yo snow ya ke bat matru ya ke jingkeman. Hakane ke jing syakri ke jongi sengau ya kabangu jongi kanran nabahaka kerteng ke jong trai jongi uji sungi tuai amen. Hakane kapor ngin ya poina syaka benta ka bangin ya sengau ya ka kubor ka tin ka jong blai la pendek ban keren nak ka jingseng ka ba si ba ji siteng dai Reverend LS Nong Flang ibadai upastor nak ribhoi sinat ngi pediang ya pi pastor daka mensim ka ba kemen hamtam ya ka por ka ba kordor ka ba pi la pelaj ban ya don rengkat pat ngi hakan deka sinot ka banengkong ham tam ban pensngau ya ka kubor ka ten ka jong blai ha pedang jongi kum ki pai lang jong ka sinot barok ka wei
Haswa bangin yo ngeu ya ka kubur ka tin ka jong blay nai Reverend LS Nong Plang yarwai ka jingwai ka ba ars pa Andrew Peupra try to one ban kerku yangi da ka bor ka jing IA ki jing kerku kum ulabba hangi menta tu penslay ngin yarwai barok kit khot ka ba ars pa Andrew Peupra. Tong ini pendam hagi jing ruai. Au blai buk pau jungi bah benang. Kum ka sinot pedang hagi ne por. Mi pai ban ngi kmet ya lagi jong ki khmat ki ba kan jam sim ki jongi. Shaka khat ka jing snai ki jong ma. Ba men ngeu bha ban kan mau ban kerku yangi. Gol boneng ia mentabe bakas ngi kan sano namar ka kerteng jong methe mensem jing shan inyo haga kerteng jisu mi pa
Amen. Reverend T. Kongji, Moderator Badon Burom juga KJP Sinot Pedeng. Ki Parap Store, Prop Store, Ki Temen Besan, Ki Biadon Rengkat Hakene Kepor, Ki Nongkit Kam, Ki Dekot, Ki Delegates, Sinot Rangba Berjinga Sengkentei, Ki Youth Participants, Ki Fraternal Delegates, Ki Invitees, Lada Ki Don Ki Nongki Kmat Ki Badon Burom, Yapi Ki Long Kemi Ki Long Kpa, Ki Kon Samla Ki Choir Members, Bat Yapi Baro Ki Parabangai Bi, Ki Balayawan Lang Nishene Ki Jingaseng Sinot Ka Banengkong, Jong Ka Sinot Pedeng, Hang Ne Ka Balang Presbyterian Lengka, Na kaliang junga nga ay kulay pibaro Haka kerteng ka jong try Badunong pen MBA jung yu Jesus Christ Nga penpau ka jing sengengo yaw blay Namar ka jing kersen bor jong o Bangadang laban ya don rengkat batpi ke Sinot Pedeng. Hagane ke sengi. Namar hateng. Haga jing sengeu telot. Kadon ke jing pen sengeu arteten. Haga jing sengeu to. Haga jing nang no jong government. Nagaliang jungang apen pauru ke jing sengeu ke bakerpang. Ya kabalang hangni ha lengkang kabalas ngeu ha ban syania hanga ban sam ye ku bor na ka kten ka jong blai hagane ka jinya seng ka bangi don ta kublai shibon pastoran syat CN karbuki na ka banta ka jing tep ka ba philap ha syanga ha ka por ka ba koloy Ngiatip lang baro baya ka KJP Sinot Pedeng. Lathong ya ka haka pras September arhajar arpsaw. Haka balang Presbyterian Light Umkra. Kajinga nanti jung ka kampat slam. Kadang long tang driu benai tam. Kum ke Sinot Kabapura. Ilaban ong baka Sinot Pedeng. Kadang day ka brand-new. Kabadang tmay nadong syadong. Kalong kum kali kabadang syusay tmay. Kadang long tip-top habaro kiliang. Ngeu kumen bahang ni kila don lupa ki driver ki batubet. Ki bala expert. Banya ya kene ka kali ka batmai ki spare parts jong karu ki dang thmai katwala bantep ka jaga ban set ya kene ka kali ru kala don lupa ngangai Baka jing stand na ka jing suki jong ka kali. Kasyong haga kondisyon jong ka surop. Bat hagi driver. Ka Bible kaya to yang i. Baka taga riklaw hunday om siyam ladon. Kalanti bala bol pay ki kon Israel bakinyay. Inray kilalaban yang ay siya kapang kabaday. Namar bi kmat jung ki pe syaka sendok ke jutang ha ka bau blai udon rengkat batki ki kon Israel haden bakila depan mi na Egypt
Hadin bagi ledep cross ya ke Deriau Basau bat ya ke Wak Jordan. Hinrai ke Riklau kadang don hakmat jongki. Kasngi ke Bakrau ru kadon hakmat jongki. Kalawai ru kadon hakaliang jongki. Bat kajing rijing kularu kadang ap yaki. Aki kon Israel kadon kajing terang kombatet uklong senam. Kajing ang not kepada syabo yung kadonot. Panpoy syakari kanan. Oh kila don ru na pedeng ki kon Israel. Kibala don kajing sngeu tenat bat kajib. Kumta kalap benlong yaki. Bakin mi suki-suki na ijib. Ki para bangay yung kasinot pedem. Token mau bakadon kasngi ka bakraw sa kamat yung pi. Bat kalaway ru kadon hakaliang yung pi. Kamper la piday bandrong siya ka riklaw. Enray ka rijing kular kadon hakmat yung pi. Kinong yalam yung kikon Israel. Kilay kansot berublay na kementaki agenda ki bedang don syakmat. Bat ngangait kasinot pedang ro. Kan bot ya kata. Ngatiap bahagane kasinot pedang. Ki don sibon ki nong keren bat ki nong yalap ki bat don bot. Bat om tang kata. Hindai ki don ru ki nong ngap ki bastat ha ka kenjam sem. Ha kano na hang no. Habadon program ipustor nong sap. Wat ha ka jing sen metro kalongkum ha ka por mensengi. Nagalyang junga ngawan hang ni. Tang ban thu kat to kat nei. Syapang ke jing sya si tom mat ke jing syaya. Jong Yesu Christ halor jong ka deng thna. Na ka bantam pen im ai yang abat ye phi. Ki breu ki baladu jing kermen. Ki don ki jika ki bangaladep ye thu. Bahagini ki khndiat benai ki bala leit no. Kibabon pau ha kajing pos neu jonga. Kidei kibreu kibalaklan na kane ko percay. Ngalay tu ha kikon. Ya kata batigali yang a. Kita kibawan pau ha pi kisuan ne kita keren. Ngaong haki kisuan. Teki ong lada kim keren lele. Mas ngeu ban ong ban phi ka sinot pedang ha ka ne ka pot. La ka dei ka first sermon ne ka last sermon. Tang ublei ubatep. Ka balang ya ka bau Yesu la sem ha ka ne ka percay. Kalau don mentala arah jar snem tam. Raing yu iba ka percay kala nang sniu. Bat kala nang jot. Ngi aingo yaw blay. Baka balang ka basisya. Kampat bakla hado mentah. Ka balang ka basisya kan om bakla. Namar bakalong ka kanhon, kabayay ba iya ka ting na. Kanong riem na kaktin ka jomblay, kabangadon manislok hang nagapor kalong, naga gospel yones, kat kanday kalanong, kit kot kan riw kat pra.
The text of my sermon at this time is taken from St. John's Gospel, chapter 19, verses 16 to 18. Ki tien lagi ni kita khot ki keren kumne. Namar kata teu lai tino yu hakiba on sa narna. Te kum tagile sim no yu Jisu. Tidak bau bahi ala keding na. Ula leit no siya kata ke jaga balakot malay kli. Yaga balakot hake Hebrew gol kata. Hanta kilia sa narf na yo. Bat ya arngut ki way pat lem bat u. Way siya ka way ka krong. Way siya ka way ka krong. Bat yaw Jisu pedeng. Kabenengkong ki jingja katokane hak perget semani. Haswa bau try Jisun leit siya ka perget semani. Ulay kando lang bat kita arngut ki apostol. Hagata ka kamra kabahan yang ha Jerusalem. Ulong te haki. Ngalakwa si kadaya ban bam ya kene kan yam ka jinglay. Lembat hi kat bangam pat siya. Jisu lapan long ya ka jing kawai met ka bakat do. Nega sakramen ka jing utray ka bakat do. Bat laki jong kisnrang. Hagata ka jen met ka bakat do. Jisu lapan lutbor bat laki jong kisnran hagata ka kamra ka bahan yang ha Jerusalem. Namar tang ha kesngi ka babot. Ula day banay tino ya laki jing em. Banlong ka kunahan na kabanta ka pop jong abad jong pi. Bat na kabanta ki pop jong ka putay. Utray Jisu la ay ki senran. Om tang yi ki jing kren ki batar. Ki ba nep bat ki ba putiar. Hinray ha ka juga boru ay ru ka kubor jong ka jing pentengan. Wat ki kuslay na ka donut jong pi. Tongej pihau blay tongej hangaru. Onang alalay no ban ngalakre ya pi kejaka. Ngan wanpat ban ngan simti ya pi haladehi. Bahaga bangalong mga piru pila banlong. Nang tau Jisu hakata ka kamra ka bahanem. Ulak kular haki senran ki jung o. Shisha ngopi. Baki ke eiru kat wapin pan nau pa ha kerteng jonga un ai hapi batu Jisu ha ka kamra ka bahanem ulakularu ban pa yau mensem bukho ulakular ulabatai ha kisnran ladangan lai no neu mensem bukho unwan ubalong tek kumanga. Kata ka jenmit ka bawdan, bat lagi jong kisenran. Kala dunaya ka arfusau kenta, bawla day ban bano ya ka tingpna. Kisenran wat habagila sngew kumbagila yang halor ka riat ba, ka syam jong ka mit ka badom tam, haka history jong ka pertay jong ki. Try Yesu yay pentengan yaki. Ko ki log jonga kane ke jingai ti jonga ban yap halor ka ding phna kam dei ka do kam dei long ka dau ya phi ba phin sep tieng ngan sai no ya phi na ka banta ka jing bha ka ba bom ju kut jong phi bat na ka banta ka burom ka ba bom ju kut jonga ko ki log jonga Him dadon kam ban tep kum no ban poi siya kata kaying siyong ne. Ngalade dalal de hingan sawan ban simti yapi habaka por kalapoy.
Yen bau Jisu la mi no na kata ka kamra ka bahaneng. Ula leit no lembat lagi senran kat wengot seka perget semani. Kabadon siliang jung ka wadut kidron. Kaget semani ka lalong ka jeka ka bala syet kala. Bat bala kem yau try Jisu. Haka jingiem jongi. Lesa kanam don ka ba kampen po. Kampen hiar kerdan. Bat kampen lerang. Nagadau ka jing sya syukur. Sya hiar tma. Bat sya syo dalaki jom ki parlo. Ne dalaki jom ki breu. Try jing Jesus Christ dala deu la yakan do ya ka kom kane. Hakata ka perget semani. Kalau julong gerukom yang Yesus habaro kisnem juga ministry juga. Ban penlot kapor jan met halor lom ki olip ki bernapo yang kita kaper. Yon Yesus yatho. Anda kum tau wei po wei niki ula leino shalaying. Henry Yesus ula leino shaw lom ki olip. Hakapor kanyam ke jinglai. Rai Yesu la kuak biang ban lek syau lom ki olip batu dalam lang ye lagi jong ki senran kenang bamakiru kin la ban yu iya ka ka ban saja ta lai to baga por kan yam ke jinglat daki hajar ki pilgrim na kalengari Palestine ki yu lek Jerusalem Lapendap ya kenoba Jerusalem de pilgrim ki balaj ai ki jingnya ke temple. Hagita ki kendiat sengi. Lapom nela ot rendang ya ki langberot klem jing sangat. Haden life house nem. Haden ukres. Ki don ki nong to history ki bayato. Bado arspa asan pun reu hajar ki langberot. Lapan yap yaki hagan yam ke jinglat Jerusalem. Om laban mudur ya ke jing dojo ke senam. Nagata keduan juga tempel. Ke senam ke latoj sekeleng ki jaga Jerusalem. Dai namar kata kedau. Baki jeu ki lasak. Senak nang yaki nala. Nasya kejat jong ke tempel. Kabayang halor ki tem jong ke wak kidron. Nang talapun doj ya ke senam baro sya ke wak kidron. Try Jisu. Haba ulami na Jerusalem ha kata kamit kabakado. Layato bola day banyaj lang baye ka wadoj kidron. Batul yu iba kas nam jungki lambrot katoj lang bah kita kawa hawa ula pek ya kata kas nam Jesu ulayang ula perkat ula pai shalade Namar baus ngeuto Baulawan nang na bedang siya ka nagapertay Kumukun lang brot Ubasakit no yaki pop yung kapertay Kaget sa mani kalong kajaka jing duwan Hinray kalalong kajaka kabapensok yung Judas Ya kakanhon sipay yaki rangbalang do Bat iki Farisi bakin kem yau Yesu. Yesu ladap kren lupa hau Judas. Ya kamen sale tole kloi ro. Judas khilej bat le ya kamen ngeu kuwa. Lej le ya kamen ngeu mon. Ladaga dei ya garo le kat kamen ngeu mon.
Judas Mariami na kata ka jing kawai met ka bakat do. Usaitan ulayo ban sut hao. Long ubreu bala syong soy. Bat ka bakham syirkai ka long. Bau saitan ulayo ban syong haga donut jongbo. Ulalek ban yakendo yaki rangba lando bat kitemen basan kan yam jeu. Daga bau tarwa yala de ban sem kontrak. Ne yakut dor ban di yau jiso. Haga dor kispai, laipeu kispai rupa. Lantat kumba arpeu dolar. Ne sejar saus pa sau pau dekah kata kapor. Sejar saus pa dekah. Sejar saus pa sau pau dekah. Ladi yau nong peniem jumi. Judas ulale ika kam ka bedom tam. Habaro ka percay. Ban syat kelai lau kunrat. Kano galong ka kam ka bisan met. Ka ba syirkay. Bat ka ba sngew-ngew. Kono breu sisya salay. Kung balatok syapang yung o. Enray kordet yaw tau breu. Tau bon dino yaw kono breu. Kalabha yaw tau breu lada om siyam lakhayo. Long bapo nagibapo tam. Ubarsap nagiba-arsap tam. Jisu ang tahaget sa mani. Ulalay siya ka bau Jisu don. Ula kedop yaw Jisu. Bat ula do bunsin ya kingap jong o. Bakita kibawan kem kin ito yaw Jisu. Kanegi jingle jong Judas. Kan yaisa pateng la pateng. Badai tang mau merway. Ubayang akmat yung kapertay. Kumudak yong haga jinglong jingimbreu. Para bangay biye. Kamlong kababaha. Bangin do ya kabagkenjam lay. Bangin do ya kabagkenjam sem. Da kabanyeu bay. Bat ban het no nang ta. Kidon kibalara. Yaw Jiso. Shadow shasoy. Enray kim siyam laem. Nagabanta yung o. Judas ulasyu penjakriya kaya kingap yung konublay. Mentala rajar snem tam. Try Jisu. Om syam laborui ila deha try yung kitingalip. Ulayang bat lay kendo iki nongsyon. Dagabaw panito ila de. Yano piyawa. Ngalong mangaw Jisu unong Nazaret. To siyem yang bat siya yakinay kisanran bagin lejno. Jisu habaw laig yalagi yung kisanran. Ulaig yaki hado kabakot. To siyem yang belaj yakinay kisanran. Haget semani kisipai kidon hagaway kaliang kisenran hagaway pat kaliang ujisu yang apdeng ujisu mlong tau nong ap long brot ubayarap pelag im ya kalang brot
Haden bagi suri kilayo ban kthaya ka. Henry ulong unong ap lembrod. Ubat dor syakmat. Ban ya kendo iki suri. Shwa bakin yo ban mensau na ban atak ya ka. Lakhot yani. Bangin ya daya ki lambrot. Shwa baga percaykan yo ban kthaya ki. Try Jesu. Us ngeuto bagi sunran ki bola khot syakakam. Kinhapan teng ya ka ministry. Ya ka mission jung uha ka nega percaya. Haden ba mo don show. Ya ka ka bau try Jesu la kren hagi sunran. Akata ka kamera ka bahan yang Jerusalem. On sa pendap ya ka Kalbari. Ya ka khuri ka bagthang tam. Kabala ayu haget samani. Unsati lot ya ka halor juga tengna. Nongruai wong. Ngakan mau ki sipai bawan. Kenhon pak dara lagi sob. Ban kem yuk hon lang berot belai. Kilam ban sanar haulong. To sengap iki kiden bau keren. Tangu neu not ban penmi. To syate yakine ban lai. Hakmi yang ato simply. Modertor jungi ong hagan ko por kan. Siya baca juga sinat peleng bakin lain no. Ladap hidon kam sim yang a. Kabar ke jing bisyar yo Jesu. Utrai Jesu syuabon keu halor yung keteng na. Wala day ban siya artli kijing bisya. Nagalyang yukan niyam jeu ban nagalyang yuka sorkarum. Nagalyang kanyam kalaban ay tang yakaray. Kabaw Jisu day ban yap. Hinray ka pendep ya kijing penyap kaday ka sorkarum. Namar bakan niyam jeu kadan hapo ka sorkarum. Nagakper get semani. Baik-baik layalam yo Yesu syaka jing bisyar jo kanyam. Hakmat u anas u badai u rang balang do. Hakapor si temet. Kaba meno kimpat jule. Henry. Hakabi dei bad Yesu. Kilale ya kata. Kabalong persya ya kaan. Aden kata khmat kaya pas urang balam do. Bada khmat ka dorbar ba yung kijeu Jerusalem. Kabala tip kum ka Sanhedrin. Bada khmat kata ka ju ka kanhon. Ha ka steps ngi thodin. Ka jing pensyai yung kaya pas khmat paj ba kalong. Kabab ha bangin penyap yung nu breu nu Jesu. Namar baga khambha ba weung yam. Banya ka bakari baro ka wei kanya. Layalam yung Jesu sa khmat yung Kayapas. Petros ubalakot jingmot. Ban ID lagi yung jing im na kamentaw Jesu. Ulakwa ban ya ronglang. Syadu kami yung Kayapas. Ujisuru ulayo jingbet. Banyalam lang yo Petros kumbau lakwa. Kadbau Jisu lang yaj syakmat. Batrong syapo. U Petros ubon naden.
tang hajing khang jong ke kamra bisyar ka jing slor jong Petros kalakot bat kala waino u Petros haga jekabon rong syapo henrai ula lech saik deng bat upat ba hang ta plau ka wei ke sikri kentai haba kali iyo Petros baus aik deng kalaong neru ulong lembat Yesu ulalen u Petros ulong ko kentai ngam ito yo wei pat ulayu iyo Petros bat ulong meru melang wei naki Petros ulalen biang breu ngam long wong sakumba sipor pat sawai ula krens kem udaong daga basi sya uneru ulalong lembat u naba ulong unong Galilea u Petros ula lenbiang breu ngam tep ka ba me om u Petros ula len silen baro simet hadu bau siar ula kan I agapor lai baje men step para bangaibi kikti yung Petros tigisay hinray ka donot yung ote ka daita sisen balangat hagi jing tame yung kanega percaya hagi jing telot yung ikom kibreu kalau enggak bangin laj naka naga nega jingjang is ngeutu ngi ki bangne ngi long tang ki breu ki batlot kam long ga baha bangin ngeu khlan tang halade Petros ha ge ka bu unduai hinrei ulech ading hag jaka bangin lech saying mane nilaban lech kai sigi wei pati jaka ni donbok bau trai Yesu khon jong blai haden bolami pan na jingtap ulayo pat sa sisen yaw Petros haden bau Petros ulajubang ko try memetem banga I yame klet no yigito ki jinglen jonga ko try memetem banga I yame Pilat haden bau la deb bisyar yaw Yesu ulami syabar bot ulap penbena hakmat yung kijeu kibaya ap haplau dakini kikten ngangam syam kajing palat setia hauneu breu na hau Yesu kala julong karukom hakapor kaniam kajing lan bagasur karom kajupelat yung way koy di na pedeng kijeu pilat ulapan benah ki pajma bamenta kate ka por yung kanyam ka jinglat kumta pila ban jet yaw no bapikwa ban pelat menta kate ka por log sinot pila ban jet yano bapis ngewmon habas nga ikumbau pilat ukwa ban pelat yaw Yesu hinray ka bakot ka syong hau pajba pilat utip ba badang hakita yaw ka baladep ki yaw ha Jerusalem kila pediang burom yaw Yesu hawa wala syong halorukon kata kila siang ilagi jankop bat kila kelat yigit nat ding telai
Bat gilas yang hakalenti ke bau Yesu ya chanong ba Jerusalem. Kita kibaya Yeshua. Bat kita kibaya bod na den kia perta. Hosana. Long balakar khu yau tau bawan haga kesdeng tuai. Long balakar khu kata kahima. Kabawan. Kahima jung David ukpa jung iken. Hosana hagi bajrong tambe. Namar bagi dang sudep le burom kumta. Pilat udon kajing kmi lenti. Bagi jeu kin saperta khamjam. Pelaj yau Yesu. Hakata kapor la don Barabas. Ukhon jong lebi unong hikai jong kijeu. Hapo kajing bandi. Barabas udai unong lute hagi surokba. Nong lute ki khambon. Hagata surokba kabayan na Jerusalem sa Jericho. Kasurok kalong kabapno. Kabalong riat. Kabayat siya kirisiap, bat siya Jericho. Tauro ba Barabas uday unong to, unong lute unong penkisnong, bat unong penyapriw. Pilat ulat terwa kemat yung kirangba lang do, bat hakemat yung upajba, hapdeng Barabas baru Yesu. Hapdem nongto badu bohok. Ukeli piamon namar kata. Bangan pelaj no hapi yaus em kijeu. Baro kilia perta kita om. Om yau Yesu. Henry pelaj yau Barabas. Hakata kapor. Dai kirang balang do ki balap bertanggong. Belaj yau Barabas. Aden kita ki pajba. Kila berdalang. Ngikwa yau Barabas. Kajing temu jung Pilat kalafel. Namar bom kuwa bando ialah ke kerdan. Bat ialah ke jong kuburom hakahima. Ki barabangai pe. Ngila ban yo i hande. Bagi dei ki jo ki breu. Ke balap yang burom yau Yesu. Bat kita ikijo kibreu ki balap penja burom yo. Kita ikijo kibreu ki balap perta. Hosana. Long balakar khu ya kerteng utrai. Indrai tang haden sitayeu. Kine kijo kibreu ki perta. Semno sanar pnayo. Im hagane ka jok, hagabane ka percaya ka laban panmala, yaki khmat ki bagan jam sem jongi, kabalaban ya lambak la ya ka donot kabaloy loy ki jongi, im hagisngi, hagabane ka percaya ka laban penyap silian, ya ka jingitip lem ka bangila yudon. Para bangay pe ngangay ngim kwa baka nong rem jo ka jingay jongi kan senjor ay baka jing perta ka bangila dep perta hosana kabamot tapan em yangi ay kan ya sah ka donot jongi kat bangidang em nang sah ka na ka pertay siyang basa
Ya ka ba phi ki khon jo ka sinat pedem. Phila perta hosana. Haga por bala thom ya ka na ka sinat. Phen yai perta ya ka. Kat phi dang em dang sa. Haga na ka pertai. Ladau blay umon. Pertap yang ya kan David Boy Negro. Kebalai. Kejingsa narpna ya Yesus. Na kejing besar layalam ya Yesus baik-baik. Siya kejing peniap klem dasang ni apedeng. Na gabata baik siya Golgotha. Kabamod na kaba siyang mau siya malay kli. La sempat yaw Yesu. Daw ding sempat. Ne daw syabok yung kinongrom. Usyabok new ding sempat. Ulong wala sop da kasni. Bat hat do yung ulat te da karnong. Daki sieng ki banep daki sisa ki banep. Man basempat. Kine ki sisa ki ngam hagas nito yung Yesu. Kine ki sisa ki tar. Ki kat. Bat ki khosnep. Yagas ni do yung Yesu nang pelim yung ni. Kisipai kila prong jubor. Daka pansingiat balatan da kisya kibanep. Haga siyalang mat yung o. Lapan pong yu daka jan saupto kabalarem. Lapan thong ngô ra cái danh sốc thổ cả bà la chốt. Khi đã kren bên khu lây của xem khi diệu bắt tháp artat ye ki ngap jong o Matthias arpunyo lai phuai ka ong bat haba ki lapan theu ho kila siam miu tau ding bat kila syo ye ka khli jong o bat haba kila la pen perthu ben yo o kila loj no ye kata ka jan kop na o bat kila pen kop pat ye o da ki jan jong o hi bat kila lam no ye o ban sa narna om don ka wai pan ka jing peniap ka ba kham shir khai ban ye ka ba sa narna ka himarom dala dehi ka nyau ba ka jing sa narna ka long ka jing peniap ka ba shir khai tam ki nong rom ki khnyo da ka ba sneu trim ki sukriat ban kren shapang ka jing sa narpna kumta kin tre ban sa narpna yo trais nong rom hen rai yo Yesu ba ki nyeu bau long nong wei long nong penki nong yele persya kila peniap yu udah kabasa narpna Yesu haba ulok boy haka kerdop jong ke Jerusalem ukalon namar ke jingban kya jong ke dingpna kidon ki boong om duna ya ka si kwintal si spa kilo bat day hanta bau Simon unong kirini ulay rabban ba ya ka kendiat por Yesu las dang biang ban ba ya ka syadu Golgotha
Lapentia ya keding pena Hamadan halom Kalbari Haden kata lapentia ya Yesu halor jongka Na kementapan penbat ya kamet jong Yesu Lasa narpna Yaki slakti jung o Daki prek ki balon Mdai ki prek ki banep Lasa narpna yo Daki prek ki balon Labertap yaki slajat ki jung o baro arteli Batla sa daki jo kiprek Nanta lapen yang ya keding pena Batla si ya kahakat leu balati lupa Nong ruai wong sengap jing reu ternam Banong syon kiberngam Bagi sanar you try how din Kading pena ki penyem la kenteu yus imbeneng jing shitom usya basutrim Prophet Isaiah uladep itu lupa bat kila penlong ya ke jing tep ju ulem bat ki boman la nyeu yu bat ki nong rengkang penban ula ba ya ka pop jung ki babon bat ula ya saj na ka benta ki nong rengkang Pilat ula ai ka hukum ban sa narpna yu Yesu rengkat bat ki arngot ki nong rengkang ki nong kam baman ki nong kam sneu baro arngot ki long ki breu Kibau Yesu empat itu satya iki Halom Kalbari Lapan yang ya baro lait li ki ding pena Kawai syakal yang kamon Bat kawai syakal yang kadiang Kading pena Yesu ka yang hapedem Kalalong ka jing tatrong bat ka jing penjaburom ka bekrau Para bangay ngikan mau ha kapor balakai uha Bethlehem Judea laker tau yari ya ka syong oj ka bautia daking merat jong ka rengkeu bat mentah ka jingyap jong o laker daking nong kambaman kinong penyap reu Baro arngot kinong kam sneu Kidaka kia jan markatyo Nagading pnau Jesu Baro arngot kiyo sneu ya baro kikten kado Kibau Jesu kren na jurong juga ting pna Hakita kin dreu kenta juga jengker de talor juga ting pna Bararngot kila donat mer jong ka jingyap Bat baro arngot kila don kam kerki ya ka jingmap bat ya ka jing palibay Wei na kinong kam sneu Ula kentaj yaw Yesu Bat ula klat jendo na ka nega percay Rengkat bat ki pop jong o Ula day banyap kumbau la iem Baro sikata Klem mo kres Kat baway pat unong kam sneu Ula yo ya ka jingkala ka bamot Haswa bon tukot nsem Ula ngay bat diang yaw Yesu Rengkat bat ka jing perta Ko Yesu
token mau yang anda me boy hakahima jong ba ngeu nong kam sneu ulak kelaga bamot haga por bau try Yesu lat haga por bau try Yesu dan borsyo haga por bau Yesu satang bon tukon mensem neu nong kam sneu ulayat lang bat Yesu lang ba kisurok kibabon jong ka Jerusalem ulayo iya ka jingkelon Yesu bonsen namar ka jingban kya jong ka tingpna kalalong ru ka sen ka banengkong bat ka bakado kabaw yo iya Yesu hagane ka percaya shwa bon klanno kalalong ru ka sen ka banengkong baulap liwang yala ka donot ban pdiang yaw Yesu haga jing im jong o ulakala ka bamot haga ta ka sngi thodeng ka God Friday ka banengkong ulap perdang ko Yesu token mau yang onda me boy hakahima jong me kane ke jing perta kalajia shwa ke jing dom kantap shwa bau Yesu ong lap pendap shwa ke jing ka jong ka tepol kan kat shwaba ka kendeu kan kenyo bat ki mau siang kin pedang bat bagi jing tep kin ang shwaba orang balang do nong da shishaw neu breu ulong ubahok ko Yesu token mau yang anda me boy hakahima jumna ko Yesu syukan mau yang au bakran menta ko Yesu syukan mau yang kisam ki jongi haki balang ki mangidon ko Yesu syukan mau ki kon ki kti ki jong lagi don hayeng ne sekirin nong wai ko Yesu syukan mau ki hayeng ki bapang ki bestom ko Yesu syukan mau ya ki hayeng ki asam ki balayat jigai nak mat jong na Yesu hagane kesngi syukur mahu yang ngamdun hok katrai bandawa tang ba Malaysia ya ka donut sneu penkela namar ding khana Yesu ngeu kayam jonga haba medang khot yakiwai wat kentah yang Yesu bayu iya kajing terang juga mensem juga ya kajing pen imai ulai jubab daga baong hagane kesungi men long lembat nga haga paradise kano kapakemen
Bangin yo pediang ya ka bangim syam lakmi lanti. Kano ka bakmen ladangin yo pediang. Ya ka bangim poi perkat. Hagane ka sengi men long lembat nga ha ka paradise. Rai Yesu layo ban yalam lang rengkat betu. Ya ka men sim jong breu balado jeng kerman. Sya kata ka paradise. Kadon kawa badab desnam. Blamina kalbari. Kinang pop kibat ngetam. Hakakin khoj kinli. Unang gabs neo balas den. La syam kanegawa. Yang abad tongit kom mao. On pen khoj har haka. Ngajus ngeu tenat. Sepang tu semlau baju sim mentah jingrawai kuaya. Banyaro yau blei de kisor jingrawai. Hagawai kapor. Abola dei ben lek yem narensan benruan. Abolo persyang benruan. Kasur ke klemme syo nakarendang jongo. Ula dei ban lek sejaka syong dagajing ngeusi. Daula poi si. Ula yatu ye kabalagia. Kibahayeng galaya lam yu sa hospital. Abala poi hospital. Abala examine la diagnose ya kata jing sitom. Ki doktor kila jubah. Baka don ke jing pang kensar. How thli jumbo. Shwa ban ra shika kamra ban poj ban sumar. U doktor ubai tu bhayo. Ula ong ko samla. Ngate papia ro yau blei de ki jingruai. Indrai ngas ngeusi ban ong. Bahaden bala sumar yau neu thle jong pi. Hem la shu ban ruai hakana ka percaya. Lada pidon kano ki jingruai ka pi ruai. Pakwa ban ruai khato. The last song. Ruai no ya kamta. Ula khisuki nagabatia. Ula syong bat ula ong hau doktor. Doktor ngakwa ban ai ka jingruai ka bakato. The last song. There is a fountain filled with blood. Kedon kawa badak desnam. Rai Yesu haba kabakot kalapoi halor jong keting pna. Ula pertajam da kabaong. Ko kpa hakikti jong mengai ti lagam sim. Ukon jong blai. Ulai ti lagam sim halau jong ukpa. Kikti jong blai kilong ke jakari kababom jukut jong i. Laga kli jong kres. Laga kli jong kres. Katya lenge halor kapan sengiat syak. Hindrai hapo jong kaki don kikti jong blai. Hakikti jong blai. Kadon gajing ngan ka bom jukut.
Hakane ka percaya jong ki jing bat jing tenjo lay ulang ke jakari bat ka bor jong para bangai bi ka ding phna ka yai bo ya ki jing kli yang hi kum ka balang bat ka sinot lang kloi bi ne em ban sem ne ban kentat ya ka ha ka jing em jong ni ka jing bat ka jing syakri jong ni kan yang ne kan kelon kat kom ka jing te jungi batu Yesu balasa ngarna langi kloi ne amban sya yo ne Yesu baun wan ban yu kjat haki ying kisem ki jongi hateng ngila ban sngew bau Yesu lalom nong we ha ka jing em junga bat jong thi ladang Yesu thu bau Yesu la long nong wei ha ki jing em jongi la kham slam ha ki sngi ki baladam ngen khmet sa shi sen pat shau Yesu pat ban kerpat atra dokta yang da ka jing jong na atrai tawan ngo yang asi sen pat kta sa si sen ya ka donon ka jong atrai wan ngo bat kta ya ki yeng ki sem ki jong ni atrai wat ino merwei ini ai ngô ya me ông play bau khôn jong me ula yap halor jeng geding na haswa mamangingin yap ni ai ngô ya me try ba geding na ka long ngejaka ha ka balat tap ya ki pop jong me bol wong cái chinh ya hàng nô cái chinh dốc theo cái dòng pha cái chinh ya hàng nô cái sni cái dòng pha try to give Jesus Christ nothing na shalom jing tap but na jing tap ulam mi pat pat ulapan pau pat yelade sasisen pat halagi jong kisenran Eva kisenran kitang yak mi shan sapnang kadbau dang keu arngot kirang ba kilaya wan yang hajan jongki haki jankop bali kibala ongro korang ba Galilea balai phi yang khmet sapnang Neu Jisu yau bala shemno sejrom napi sapnang wan pat hagajo karukom kumba philyo I ubola lech sapnang Hagi kisngi jong jing kisngi jong jing tenjo kisngi jong jing sosan ngen yai perta Yesus syukan mau yang ka jing khot yang abat ya phi bat yau pai lang jong ka sinot pedem kalong ko reung ai hap percaya duai to trei alap serai namaru Yesu ulajan wan
Sayin ya piulwa. Ngentrai tat Jesuan. Ngentrai tat Jesuan. Ngentrai tat Jesuan. On yalam yang ini. Shalayu. Ngin ai ke jing syakri ya ke sinot ke berteman. Hagi benta baro. Ban ngingej skam. Kumbau Jisu ulakular. Ngenam kum slai kum noban boy syakta ka jing songna. Jisu daladehi. Unsawan syau, unsawan ban shimti yang ini. Haba kepor kalapoy. Ublay na kabenta kaburom kajungu. Amen. Ngas ngeu pha ban khot yau skatri jong kasinat. Ban yau skatri jong kabalang. Kin ngeu pha ban ai no ya kijing benar. Reverend Merator, bat kipai lang kibai kijong play. Nakabenta ka jing tem kikon jong senat. Kajing seng senat kabaar. Jong KJP senat pedeng. Kanlong hakitarik kat ar. Haduk katsan. Menai march arajar arbun riu. Hakabalang Presbyterian Penter. Kad Arblang Rilum District kebaham apok ke Kad Arblang Presbytery ke subjek kebah kesenat kalau penbet yang kena kejeng senat kebahar kebong to yeng to tengshan isi asau paulai puai ban nongkren yang kena ke subjek jong kesenat hake kat sau tarik jong menai macar jarab riu hake sengi sejain The Reverend Dr. B.L. Nongbri. Hakas ngiu try ke katsan terik match arjar arban riu. Haga porsipaus teng nongkren nagaliang kesenat. Ide Reverend E.L. Karma Flang. Segawai pat kajing bentip kalong kajing seng KJP Assembly kebakat ar kan long hakabalang Presbyterian Pendeng Umyong Merang Presbytery KJP Senat Sepngi Hakitarik Sipo Haduk Katlai April Jongunus Nem Arjar Arbusan Segawai kejapan mena Kajing Seng Pajma Kabakado Jangan kajing Seng Kabanengkong Jangan Senat Angne Kabalang Umlengka Kan long kajanmit Sibit Nriu Siteng Janmit, bat asyaban sedang hakaporn riu bajing in yo ya kajing ruai, penremen sim na kajing seng semlabalang nongse, ban pules sedang bat duai, dari Reverend N Lamba, ngin yo ban lum ya kajing aingu, kat badang lum ya kajing aingu, kinon artli kuaya na kajing seng semlabalang jongsha, bat kebar na kajing seng semlabalang nongsam. But ke subjek kebakabalang ke penbait kelong ke jinget ke banak scam hapdeng ke pertai jong ke jingkela but nongkren ya kene ke subjek the way nak pastor jong ke sinat Reverend HK Nongsam but ke bakadu kan longin yo ya ke jing ai ku blai kaliang nak ke sinat dau menurtor but nakaliang jong kabalang Reverend Mertor kini kilong ngejeng penmena nak kini minta kapor komenta
Terben motor kini kilong kijibu pena na kaliang juga balang. Te la kerpat ba igiri kidembar kali ki ba kedo hang ni rum. Soba bakin pelat kerki no na ketika jaka namar kadon kejipun tut hagaliang ke trafik. Soba bakin le sitom gupta. Kanang gam don gununu kejing sakut. Kali nomor ML05EC Lai Iway Lai Kendai ML10F Nriu Lai ML05T Kendai North Iway R ML10L Nriu Lai Bat ke ML05W Kendai Pra Kendai Pusan Ti hadiah melakut kena kejing yaseng la kerpat iki osias bagi volunteers semua bah bagian up hadiah balawai kena kejing yaseng ti la kerpat ru iki parabagat ki i jual ti jing seng ki wan ram bat ki khunrit ki jongpi semua bah pin pet bha ki khun yo bagi nom sai ha pedang jongpi kum ki kimi pa kenang bagi nom long kejing penjenjar pat yengi kum ka balang na kamta kini ki khun ki ti ki jongpi te ha ka bedai bat ki haba pelayang no na naga jaka syong ke jong pi la kerpat ye pi ki perenget barok bapin sobha bapin pet bhai ki tiar kitar ke jong pi kanang ba kanomlong kanu ke jing yang kum ka balang bat ban penpoi pat syaki sepi kum ki trai la kerpat ru ye kini ki perenget ye namang la pen kre ki pulu keleng ha ka bedai ba ki bilor bat kiwei ki tiar semua pinom bread apa ni madan namar kalau gajing penjek lia ye kini kamadan bat kumju gajing pen sitom ru yang kum kabalang habangin di pendap ki kam te semua pin bread kini ki pulo ki pen kre te hadin belawai kini gajing sengru la kerpat ye kini ki choir ka baai 6% menem step kanong madan ka choir langkerdem mau lengat Kelat kor, kenong thamai, ke standing koyar Shillong semi pastry, standing koyar sinot, ke balang nong se, ke nong sap, bat ke jongsha kin up, bat la kerpat yiki traying bakin sowan ban syau yiki niki koyar, bakin let sagi ying ki sem ki jongpi. Bat haka bedai baki niki pat ba na galiang jongi kong ka balang ila pen krek keluat jagi rempi yang ke stan ke jongi, bat ke jengkerpat ke jongi kum ka balang hi. Kalong namar bakadai ke jingseng sinot ka baningkong jong ka sinot pedeng hari melatung ya ka bat kalong ru ka sinot ka baningkong ya ka bakung ka balang ngilayo ban pediang tingi jingkerpat jongi kong ka balang kalong sumpa ba pin yelek ban rung syaki yeng jong ki parnget ki baran keleng saudong jong ka sinong bat sumpa ba pin rung tang ha gaju ka yeng henry pin rung lang sikiwe pat kiwi ki dong ki blabun bat ki dong ki ki house number ki balabu hang tu ki bla penyeng bat sngobha ba phile kumta khenang ba nagaliang joko balang ru ngin sngohun hadien ba priyo bandrung hagi ying ki sem ki jongi hagani ke jingsang sinot te hagabede bikini ki invitees ya ka bakum ka balang ila khot sngobha nadu local MLA iba Hamlet iba Daniel thank you naga balang ublay naga St Paul Catholic Church bat kumju na ki benta ki dorbar snong jo ka snong umlengka nong se lomoba salmer mauklot nong umlong PHE piludi MECL sngobha ba phin let ha ka yeng jong i Michelin majau ka badal dong kenton bat la kerpat itemsan eski yang mi mai sngobha ba in yalam ya ki ki invite serengkat begini ki pangalapan bena tehni ko por kementan na kaliang jo ka balang ru ngi ai khublai kerpang hot nagamata i father i bapet ya St Paul Parish hangtai po Laimer ya ka bangila invite ya i rengkat ba ke Parish Henry im semla bantuan rengkat lembat ngi Henry lapha iki kentien kerku kadro yang ngi kum ka balang bat ka sinot hi ba ka wei bat ngi sokomen i lapha ru lem iki nong mi khamat na ka liang jo ka St Paul Parish ki ba don rengkat lembat ngi ki dong ba balang ba ki wei tengi pediang nakaliang juga balang daga mensium ke bas ngokemen ya ga jundon kat jong pi nang te na po ka St Paul Parish bat kumju das nguthu ru bei MDC jong ka sorang kam idon kat lemat ngi kum ka balang tinggi ngokemen bat ni ai khublai ya ga jundon kat go jong pi baro ti hang ni nga yang ban penpau ka tu ka ni
kajing sengongu ya ka balang kala sinia hanga bangan sengobha bangan ai tangka tu ka ni kajing mensiam sengongu nagaliang juga balang ipan pau kajing sengongu sibun ya ka kur thangkhiu busla naga benta kani ka jaka bang yo ban pelong ya kani kajing sekriblai hapok kani ka madan ya kajing kelut mensiam jeki ya ka bakimpat syak ban rap lani ban snaying Hendrai kila syak yang ikum kabalang begitu penenkam leng bagani ke sistem bar sistem bad kumju nak pada ki try caka simet ki belang keleng ki bela syak ingi ban penjang ki kali ki parking bagi ki wei bad kalong syak ka jing bit ka jing biang nam ta jing ikum kabalang tingi pen pau ka jing sngongu ya arwi leng do lokal amli belon dekat lembat ni oh nak benta ka sarkar Meghalaya Barkham tang nak tang ni kesurak nado iprestun tensong ibang deputy star imlak bendor kat dapat ngi Henry lang ba kajing keluat mensim ngilayo gani kesurak lang ba kajing Tracy Tom kajong way na ki chief advisor jong Meghalaya iba Hamlet Sandoling ibala penyo gani kesurak ban ya lang ba gani kejaka bandon kumni bang ya keleng jong kesenong lengka bad kumju ru nak kamta ka dorwa senong lengka ka Tracy Tom met bad mensim nak kamta ka jingbit jingpiang na du girang ba snong bad kumju nam ta sekretari snong ba kiwei kirang ba dong bad kumju nam ta Stefan Lengdo bolong wei rilong ba hapa ka ni snong ibla Tracy Tom nak kamta ka jingbit jingpiang ju ka surok bad kumju kinala bad ka bad kiwei bad ni ai kublai ru nam ta ba Daniel Thangkiu nam ta ka ni ka jingpenyo jong i ka ni permanent post ya ka mangiyo bandon hakani bad kublai sibun nang bata kendi ka jing no senyang jong phi saka balang bat ka sinong ti ka wei ka jing pemna ka long idon ibe ikong ibala penja ka mobile phone hangting na ka parking number sipau balas ngautu la yo bantam de ki volunteer tela karpa de ki volunteer ki yo bantam ka mobile phone jing kong ngobha bekin wanra seni sopo pandal namar bangin yo ban ai no hai try jong kani ka mobile phone teh ka bedai ba ka jing sang miet la sibin kum ka balang ila penbet bangin long su apa ani ka jaka henry ngin pelong no hapo yeng mani bar ki pelau jong ka yeng mani te ka wei ka jing karpat ka long na ka menta kini ki kali nam ta ka jing pit jing biang jong kini ki pat ba khana kam don ngono ka jing ka traffic jam la karpat ba pin aila so kini ki pat ba ki beng kali sa ki wei pat ki parking bakin ya let nengkong khanang baganom don kajing sakut namala da phimi nengkong ma phi ki kali kan don kajing sakut pin poi islam hi kumju te kajing karpa la da phi aila sai ki pat ba kan pen sting ni ki kali bat ngila ban mi suki na kani ka jaka khanang baganom don kan nu kajing thut ha ka bai dei ba ka traffic te reverend motor ki di ki long ki jing perpana na kaleng kajing balang o search ka wei layo bantam mi kawi ka kot jing ruai jong i meban pensyai thaba tes ngobha itrai jong kani ka kot jing ruai non man sim seni sopo pandal bat kumju kani ka setri kinu ko bela penja kani ka setri sobha bakin wan man sim seni sependal kidon hangni tang kini ke jupu menal na kaliang jong kapalang reverend motor Haswa bangin poi siya kabawai nga ay kuplay sa sisin ya i Pastor RS Nong Plang nagabenta ka tin ka jong blay ka ba ilapan sngaw hapadang jong i kumki pai lang ki jong blay ka ba kedaw ba ka jing ai ka jong blay ka dabyang hangi kum ki pai lang ki jong utrai tengi ai ka jing ku blei na ka benta jong i ya ka ye ka sem jong i u blei un kur khu ya i ba in yo ya ka met ka bakot ka bakia bat un kur khu ru ya ki babun ki kam ki ba idei ban trei idei ban le na ka por sha ka por te ka wei pan nga ai ka jing kublei ya baro ki nok sim benta klem dan nyo kerteng sa ka wei pan na ka benta ki para bangai baro ki baladai ban mi no aden balawai ka ni ka jing seng nang ni
ban lek phai pat syaki jaka ki bapi piwan mi nang ni rengkat bat ki jing ke khu ki badap yang ki jong trai ngin ya pen wai no nyar wai ka jing wai ka basaus pa an riu ka jing wai ka basaus pa an riu jing ai ai ka dap biang yanga haba jing teng ki ban sajan jong u ngawan naga pop uplai donu jonga usai jing ai ai ka dap biang yanga nginiar wai baro kit khot bat haden kan ka jing wai ngas ngau bha ban khot yai Reverend Dr. R.R. Conbill in ngau bha ban pelai da ka ba ai ya ka jing ke khu pen wai Kedap yang yanga Aba jing ting kiban Syagan jong ungawan Naga pop uplai Gonu jong nga usai Jing ai kedap yang yanga Yanga Kadap biang yanga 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 jing ai kadap biang yanga jing ai kadap biang yanga laha yong bajur asno
Doai bagi jingai ke bapelatam ke jong Jesus Christ. Ke jingi ke jong ublay. Balai kenya ya la jong kun. Ban pen mi ke senam halo ke ding pena. Nam ta ki pop ke jong yi. Ke jingi selok ke jong mensim bakun. Bai bo yang i ban im ke im Kristan ke bajanai. Kini lai ke jing kerku. Ke jong ublay wo im. Kindan rekat bat ngi kum kasinat pedeng. Bagi banget hamil belai. Hakeleng satlak kene ke pertai. Nadu mentah syadu ki bam jukut ru. Amen.